Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balwan rasha pi dak orange nisan, lom so po niya fabricate Shnong. Haka khandai tre uyayong arjar arpho ki volunteer jang Shnong Pyndengumïong lingba ka jikai jong ka kenho na ka Swcch Bharat Mission Gramin West Khasiels District kila Synreit Dawai ka Shnong Pyndengumïong brok away na duk surok ba haduk surok dong nang tay ka yaw lang ste ki office sarkar ki jaka sumar nong pang bat ki jaka baju ya lumpat ba ka Shnong Pyndengumïong kala jiet ikirang ba banlong ki volunteer na mentaban Synreit Dawai ka Shnong ka thau brok away bat na kaliang jong ka Swcch Bharat Mission pat kala lej pen Synreit ha ki Shnong ba marjan kum ha sangshong ki pat ba jong Shnong ba pher khamdam e ki nong Shnong ka Pyndengumïong kila bot nanti ke Jingbthah jugi bor penyak Shnong bala sakhiru bahagani sngi borok snat trikam ba pher nadu ki bang ki office sarkar ki dukan di Dawai kila khang kherdep lon bat om don shu ki bre ke bayang surok shwaban sedang ka jing Synreit Dawai ya kani ke jing Synreit Dawai la sedang ha kapor la shteng no phai sngi bat lala ban pendep pat hadu kapor driu shteng janmet